Lalai Sngi Kynthih yat ka jing Shong Shah Thngan jung nong elam ka Voice of the People's Party uba Ardent melabasai umon Henry ka Sorkar jela hadu menta ka arpusan tarik ujamang arhajar arpulai kadang Sngap Mynthi halor ka jing dawa ka VPP. Nakalang jung ba Ardent ulapan ebet triang ba unam khi nakani ka jaka Shah Thngan kat ba ka Sorkar kampat ay ka juba bhabaya day ba ka jing dawa halor ka reservation policy. Uba Ardent ulaong balada ka Sorkar kale Mynthi un Shong Shah Thngan klem khi nakani ka jaka tat hadu banda urlong ka jing dawa. Laban kedau bakani ka jing ki uba Ardent kelas dang nadu ka arpulai tarik ujamang hakmat ka additional secretariat hakaba lawan senran lang daki pat ba kentup nadu ki temen kirang ba bat kisama. Kumbagalong kan peteng bet kumbagila depan keren ba ila shiming ni ka sinjang ban pelong ni ka jing Shah Thngan mo Shah jingit ka ba klembu por tat hadu ba ka Sorkar kanda rai ban pembek ya ka reservation policy ni ka Jakarta hadu ba ka Sorkar kanda pembek ya reservation policy